Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. U Trai u la kyrkhu kyrhai ïa ngi iwei pa iwei ban puson shaphang ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Bad U Jisu u la kyrkhu ïa nga bad kyrkhu ïa phi baroh lyngba une u bnai, ha kaba ngi la puson jylliew shaphang ka jingïeit bad ka jinglong bapher bapher jong ka dohnud jong U Jisu Khrist. Bad ngi la ïakynduh ïa u person jong U Jisu Khrist lyngba kane ka jingpuson ïa ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Ha kane ka session nga kwah ban hikai ïa phi bad puson ryngkat bad phi ko hynmen ko para, ba ka dohnud jong U Jisu ka ïohi ïa U Blei U Kpa. Ka dohnud jong U Jisu ka ïohi ïa U Blei U Kpa. Ban sngewthuh kam shai ïa kane ka phang, nga kwah ban ïalam ïa phi sha ka Gospel jong u Ïoannis 1:18. Gospel jong u Ïoannis 1:18. Ym pat ju don mano mano uba ïohi ïa U Blei, tang u Khun ba marwei jong U Blei, uba ju ïai shaniah ha ka shadem jong U Kpa, u la pynïathuh ïa u. Ko hynmen ko para, kane ka kyntien ka hikai ïa ngi, tang U Jisu marwei u la ïohi ïa U Blei U Kpa. Ngi tip ha ka Jutang Barim, ha ka kitab Exodus, u Moses ba la kohnguh ïa U Blei, uba la trei ïa ka mon jong U Blei naduh ka por ba la khot ïa u haduh ka por ba u la ïap, u la thrang dik dik ban ïohi ïa U Blei. Hynrei U Blei um shym la pynpaw pyni ha u ïa ka khmat jong u. Hynrei mano uba ïohi ïa U Jisu, ïa U Blei, u dei U Jisu. U Moses thymmai u la ïohi ïa U Blei. U long uba shaniah ha ka shadem jong U Blei. Ka ktien U Blei ka ong, u la shaniah ha ka shadem jong U Kpa. Shaniah ha ka shadem jong U Kpa kaba mut aïu? Shaniah sha ka dohnud jong U Blei. Shaniah sha ka klongsnam jong U Blei. Ïa ka dohnud jong U Jisu ka shaniah ïa ka dohnud jong U Blei U Kpa. Kaba mut, haba u la shaniah ïa ka dohnud jong U Jisu, ïa U Blei U Kpa, U Jisu u ïoh lut ïa ka jinglong ba pura jong U Blei U Kpa ha u. Ngi pule shaphang u Ïoannis Bakhuid. U long uba shaniah, u long uba shai shaniah ïa ka shadem jong U Jisu. Naduh ka por ba u sdang ban shaniah ïa ka shadem jong U Jisu, ngi khot ïa u u synran ïa uba U Jisu u kham ïeit. Naduh ka por u la sdang ban shaniah ïa ka shadem jong U Jisu, u Ïoannis Bakhuid u la thoh ïa ka jingthoh kaba bamayan. U la long u mystical writer. U la long u nongthoh uba phylla mynsiem ha kaba u ïoh mad ïa ka jingïeit jong U Blei. U la ïoh mad ïa ka jinglong Blei ba phylla naduh ka por u sdang ban shaniah ïa ka shadem jong U Jisu. U Jisu uba la shaniah ïa ka shadem jong U Blei U Kpa, U Jisu uba la ïohi ïa U Blei U Kpa markhmat, u la sdang ban pynithuh ha ngi ïa kajuh ka jinglong jong U Blei, ïa kajuh ka jingïeit jong U Blei ha ngi iwei pa iwei. Bad na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban don hapoh jong ngi ïa kata ka jingthrang ban shaniah ïa ka shadem jong U Jisu. Shaniah ïa ka shadem jong U Jisu kaba mut shaniah ïa ka jingïeit ba pura jong U Jisu. Shaniah ïa kiei kiei baroh kaba U Jisu u la hikai ïa ngi, khnang ba ngin dup ïohi ïa U Blei U Kpa ha U Jisu. Bad ka ktien U Blei ka ong, U dei ma u un pynithuh ïa u ha ngi. U Blei U Kpa u pynithuh ïa u Jisu ha ngi. Lyngba ka jinglong doh jinglong snam. Te ngi dei ban don kane ka jingthrang. Lada puson shuh shuh ïa kane ka phang, nga lah ban ïalam ïa phi sha kajuh ka gospel jong u Ïoannis kaba 5:19. U Jisu u la jubab ïa ki kumne, shisha shisha nga ong ha phi, u Khun um leh ei ei da lade. U leh tang ïa kaba u ïohi ba u Kpa jong u u leh. Ïa kata kaba u Kpa u leh, u Khun ruh u leh. Hangne ka shai kdar, pyni shai kdar, hikai shai kdar da u Ïoannis Bakhuid ba u Jisu um shym la hikai ei ei palat ïa kaba u Blei u Kpa u la pasiaw ha u. Um shym la leh ei ei kaba palat ban ïa u Blei u Kpa u leh. Kaba mut ïa ka jinghikai jong u Jisu baroh ka wan na ka jingïeit jong u Blei u Kpa. U Jisu u pynpaw ïa ka pyrthei kaei kaba u Blei u Kpa u kwah ba ngi dei ban im, ngi dei ban leh. Na kata ka daw ka gospel, ka khubor babha ka long ka khubor jong u Blei u Kpa. Khubor jong u Blei u Kpa namar balei u Jisu u la hikai na dong sha dong ïa kaba u la ïohi, u la ïohmad ha kaba shaniah ïa ka shadem. Kaba mut ïa ka dohnud jong u Jisu Khrist ka dap da ka jingïeit u Blei u Kpa. Haba u ïeng ban kren ïa ki paidbah, u la kren namar na ka jingshlei jong kane ka jingïeit jong u Blei u Kpa. Na kata ka daw u Jisu u shait hikai ïa ngi ba ma u bad u Blei u Kpa u long kajuh. Ki kren kajuh ka sur. Ki pynsngew ïa kajuh ka jingsngew ha ngi. Ka ktien, haba ka ktien ka la long doh long snam, ka long ka jingdap bad ka jingpynsleh jong ka jingïeit jong u Blei. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi baroh ngi dei ban long mystical. Ngi dei ban ïarung noh ha kane ka jinglong kaba, jinglong Blei ba phylla, jinglong u Blei uba kham kyntang ha ka jingim jong ngi ruh. Ngim dei ban sngewhun malum mala ïa ka jingduwai jong ngi. Ngim lah ban shu sngewhun khyndiat khynsoit nangne nangtai. Hynrei ïa ka jingduwai jong ngi, ïa ka jingmane jong ngi ka dei ban long kham riewblei shuh shuh. Ngim dei ban long ki briew kiba sngewhun ha ka ritual worship. Kaba mut ki shu mane ïa kaba bta. Palat ïa kane ngam leh. Nga leh ïa kaba bta tang ka kot jingrwai. Lehse nga kynnoh tang ïa kaba ka la bta ha nga. Palat ïa kane ngam trei shuh ban kynnoh. Hynrei haba ngi kum ki Khristan Katholik kiba janai, ngi sdang ban kynnoh ïa ka dohnud kaba mih na ka dohnud jong u Jisu, ngin sa long ki Khristan kiba kham janai, kaba kham khuid, kaba kham kyntang, bad ngin sa thrang naduh ka dohnud ban poi sha bneng. Te u Jisu u hikai kane. U leh tang ïa kaba u ïohi ïa u Kpa jong u u leh. U Kpa jong u u leh aïu? U Kpa jong u u trei barabor. U Kpa jong u u thrang barabor ïa ngi ki briew. U Kpa jong u um shym kwah ba ki khun jong u kin jot. U Kpa jong u u kwah ban ïada ïa ngi baroh, ïa kaba u Jisu u la leh na ka bynta jong ngi ruh. Ïa ka jingïada jong u Jisu ka wan sha ngi lyngba ka diengphna. Kumno u Jisu u lah ban pdiang ïa ka jingshah shitom? Kumno u Jisu u lah ban mon ban shah shitom halor ka diengphna? U la ïohi ïa ka dohnud jong U Blei U Kpa. Um ju don jingartatien ei ei kaba u dei ban shah shitom halor ka diengphna. Namar u la ïohi lypa kaei kaba U Blei U Kpa u thrang. U la ïohi lypa, wat lada nga shah shitom shah ïap, U Blei U Kpa un ym ïehnoh ïa nga marwei. Namar u la ïohi, u la ïohmad. Mynta ha ka jingim jong ngi ki Khristan, bun sien ngi kynran dien, ngi kyndai, ngi artat dien, ngi sngew lerai, ngi sngew tieng, namar ngim pat ïoh mad, ngim pat ïohi ïa U Jisu, ngim pat ïohi ïa U Blei U Kpa, ngim pat ïoh mad ïa U Jisu, ngim pat ïoh mad ïa U Blei U Kpa. Lada ngim pat ïoh mad ïa U Jisu, ngim lah ruh ban ïoh mad ïa U Blei U Kpa. Kaei kaba ngi dei ban leh ko hynmen ko para? Ngi dei ban ïaid, ngi dei ban thrang, ngi dei ban trei shitom, ban pynkynjang ïa lade na kane ka jinglong ordinary Khristan. Na ka jinglong ordinary Khristan ba pyndep ïa ki kamram jong ngi, ngi dei ban pynkyntiew ïa lade sha ka jinglong extraordinary Khristan ha ka phareng ïong. Kumno ngi lah ban ong ha ka Khasi, ngi dei ban long Khristan kiba kham janai, kiba kham shitrhem, kiba kham thrang ban ïohi ïa U Blei. Hangta ngin sa long kiba riewkhuid. Mynta bun ki Khristan ki long ordinary Khristan, shu Khristan kiba shu pyndep ïa ka kamram. Hato ka la biang ban shu pyndep ïa ka kamram? Phi sngew kumno? Hem, kine kiei kiei baroh kaba la kdew ïa ngi, ka dei ban ïarap ïa ngi ban kyntiew ïa lade sha ka shadem jong U Jisu, sha ka shadem jong U Blei U Kpa. Na kata ka daw nga la wanrah ha phi ïa kane ka phang. Haba nga thrang ïa ka shadem jong U Jisu, nga thrang kajuh ka por ïa ka shadem jong U Blei U Kpa. Ïa ka thong jong ka jingim jong nga ka long ban poi sha ka shadem jong U Blei U Kpa. U Blei U Kpa u long uba ïeit marwei. Ngi pule ha ka kitab Jutang Barim. U Blei u long uba thrang ïa ka jingïeit marwei jong ngi. Kaba mut, lada ngi long kiba poi sha bneng, hangno ngin poi? Ngin poi sha ka shadem jong U Blei U Kpa. U Jisu u la shaniah ha ka shadem jong U Blei U Kpa, mynta ngi ruh ngi dei ban thrang ban poi sha ka shadem jong U Blei U Kpa. Kane ka dei ban long ka jingthrang jong ngi. Dei ban pynpoi ïa ngi sha ka shadem jong U Blei U Kpa, U Jisu u pyni ïa lade ha ngi. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba thrang ïa ka shadem jong U Jisu, shadem jong U Blei, ki la don ka jingim bymjukut. Na kata ka daw U Jisu la wan hiar biang ban pynpaw sha ka Margaret Mary Alacoque. Lada phi don ka jingleh riewblei ïa ka dohnud jong nga, phin sa ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kumba ka dar tylli ki jingaiei la kular ïa ki briew kiba leh riewblei, kaba mut aïu? Kane ka long ka jingthrang jong ka shadem, jingthrang jong ka dohnud jong U Blei U Kpa, jingthrang jong ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Dei ïa kane U Jisu u la hikai ïa ngi iwei pa iwei. Te U Jisu marwei u la ïohi ïa U Blei. U Jisu marwei u la shaniah ha ka shadem jong U Blei. Mynta ïa ki riewkhuid ruh ki ïoh ban shaniah ïa ka shadem jong U Blei U Kpa lyngba U Jisu, lyngba ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Te ko hynmen ko para, ha kane ka sngi nga khot nga wer ïa phi baroh, nang thrang ïa kane. Thrang ïa kane. Haba phi sdang ban thrang ïa kane, nga sngewtynnat phin sa long kham riewblei, kham khuid da ka jingduwai jong phi, ha ka jingleh riewblei jong phi, ba phin ym sngewhun malu mala ïa ka jingduwai jong phi. Phin sa long kiba trei shitom, namar ka thong jong ngi ka long ban poi sha ka shadem jong U Blei U Kpa. Ai U Jisu un nang ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban poi sha ka shadem jong U Blei U Kpa. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit ka jong me. Dei ma me me la ïohi ïa U Blei U Kpa. Ka dohnud jong me ka la ïohi ïa U Blei U Kpa. Ka dohnud jong me ka shaniah sha ka dohnud jong U Blei U Kpa. Bad me shah ïa ngi baroh ban shaniah sha ka dohnud jong me. Ïalam ïa ngi baroh sha bneng, sha ka jingkhuid, ba men nang ri sumar ïa ngi sha ka shadem jong me, sha ka dohnud jong me, ba ngin dup ïohi ïa me barabor. Pyni shuh shuh ha ngi ko Jisu ïa ka jingïeit, ïa ka jingisynei ka jong me. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.